Narimpay ni sedang ya ki baro. Narimpay ni tay ya kalong brio man brio. Kumta habang ya pai biang siya ni kerensan. Nakapor siya kapor. Kabang jiyo banyak peliu jengmut na kiriu perkat. Kiba donru ya kajong kajingkit kli. Bat kiba sengudai ru banyak samlem. Siya kiba sengap bat kiba pet ya kanika program. Tiha kanika poru ngishim baka rempay. Kalong ka pedeng jong ka sengkan seng perkat. Habang iong ka sengkan seng perkat. Kadai ka bayar haduk kata-kata. Dari pedeng kini ka jingyar. Nginya le banyak tak, banyak puson, banyak pej, banyak peliu. Banginya yo ban ai halaki jingtip ke bangidon. Hang ni nak bentah kini ke program. Ngidon bat ngi pastor Nathan dengdo. Pastor kebeli sibuan nak kapor kapor. Kaba PPI lem ya ka jingtip jong pi habang ngia wer ngia khot. Nak bentah ka jing mentoy babuan balang. Ngidon ru ya imis Theresia Marbanyang. Ibalong ru ibala syong tait. Kum IHUD na kakasi department jong ka St. Mary's College. Kubeli sibuan kong. Masungutu ya ka jing don jong pi. Kum kariu rang ba. Kalong kemir. Kanong hikay. Kapa pi don ban ailem. Siyaw babuan balang nakabentakan ng program. Hoot, kalong kapa ban perkat. Hakum gani ka juk pamenta. Kam tamle. Shikrum ka baneng. Ngimat. Ya kani ka klam kopet kat kanday. Henry ngimla di ban syuklik ti ni ban syusngap jar. Namar ka tala syim. Baka rempay ka day ka pedeng. Jong ka sengkan seng perkat. Habang iong ka sengkan seng perkat. Ngipai. Siya ka liang. Jong ka kulsyor. Lakalong ka ktiyan. Lakalong ka baam ka sa. Lakalong ka yay ka yang. Lakalong ka muat ka perkat. Lakalong ka jingit niam. Lakalong ka jingkot jingkia pat hakaway ka benta. Ka tibriw tiblayru. Kabayayay rengkat. Kini ka jing puson ki bakraw. Ngihapan kan. Ngihapan perkat. Ngihapan penuh ayu sawar. Ngihapan penuh. Ya kata kesembay syong spa. Syong pau. Kadang ba nginum laj. Syarut. Baka pertay ka nyor kibeng. Kendiat ngan pai siya ikong. Kong kumapi ka long kami. Habang iya pai siya kani ka juk ka pamenta. Ngiya kren iya kani ka bang iyo isyen. Kabang iya mla. Klem ban kabrip la jong kikmat. Ngiyo iya ka kot ka kia ka belahir. Arsut. Shikrum ka peneng. Hapadeng kani ka jingja jong ka klam. Ka ka rempay ka badon iya ka door. Bangi kilong kami la ni kum ka long yeng long sem. Ngila ban ailem. Halor kani ka sengkan seng perkat. Hak bidai ba kani ka pang ka bang labu akamat jungi menta kaski. Ngasukwa ban penkan mau le ni bangin ya pai biang i kani ka sengkan seng perkat jong kasi kanya do bastang hi ka yeng ka sem. Ngi kum ki briu wei po briu ngi ban kani pertai no bulai. Ngi na sim shan kong kani ka perkat bulai jong kasi. Bulai nong bu nong thau. Ha kata ka long briu man briu jungi dei ma u ba ai kata ka long briu man briu. Ukasi kejing perkat ya bulai. Kadai ka bakam jengai kam jeliu susu. Ngi yo ka kerteng ka kentien ba ai kerteng bulai ha kir kom beper. Kat kom ki kam kejing le kejing tre kejing ta bat kejing kedo jungi man kaski. Na kata ka daw ngi ong yo ya bulai ru bulai ubana dong sedong bulai na jirong na tiban. Badap lut nadu sandeng ka pertai barok away. Kibun ngi lese ki ba perkat ya kani ga jingpen kop kan jablai ya ki badon sodong ka pertai. Hande haba bulai udap lut ngi kran ki muluk ki jakang ong ulai muluk bulai jaka. Hang mi kran ni ka yo ka hat bantek la kam ya ka de ka thiet ka siu ka tera ka jing kran bikinong de bikinong khai kadi menlong kat kum ka akor jong ka yo ka hat. Bat ngi penis no ia ka kertang belai ka leyau ban husiar ban pedon kam de kiktin bedon akor haba ngi de thiet bar beriu kanang ba kan bi tang jing sutnak haba leyo iki ma ki beta belayo ngi pen kami kani ka benta jong belai ha ki jaka ka bakerpang ba bat ka benta ka benengkong ha ki jing im jong beriu na kata ka daw haba
ngisim ya ublay kum utaw bala bayay ublay ba nadong syadong khasi narempay hi wala beso ha kan jumur ka jumurkhat jong ki khun ki ti kan mau ban tieng ya ublay bat ka ba kham jiliu shu ka sang khan sang berkhat jong khasi ha ka bede ba ublay ban tieng buram ban ma ya u bat ban bu ya ka jing IT tili telan ha ka jing smar sukher jong u hoi to ka mai ka hok em tep breu tep blay to kini ki jingmot ki ket sibun ki ai ki ba wada kini ki sngi ki ba jakum kini ki jingpang ru haba ngi kan ma ublay paklan to kumli shibun saya kata ka jing lam prang jong pi la mai phang ya ka jing mai phang ka ba ka ram pai hi ka ba stang hi ya ka jing tip breu tip blay ka jing tep breu oh te pastor mi i ya kum ka ni ka jing long jing man jong per thai dei but ka i na ram pai ngim la ban lai kum ba long lei haba ong stay home, stay healthy, stay safe. Đây, kata kamu bangi song ayeng song alarmpe. Tapi pastor ka PPE akum gani ka por ka ba ka jingdon kam jong ka long yeng long sam bat ka rempe yeng ha ka bangi kendu akum gani ka kim khat ka ba sikrum ka beneng ru ka mat. Kong ha ka ban ngin kong nga don mon ong tang kum ni ha kata ha ka jingi dai kata ka kejing keli ke papi bila bu punya peliu jengmut pi hak jengwan juga nak kelam COVID-19 ka mengiong kalau kata sibun ya ka long breu man breu ya ka saudong saukun jongka mei mariang ka jongi kawe na ki borok ke ba ka bangio i pat hakum ka ni ka jingja ka ba long pat da kawe pat ka rukom ka ba le singi la ban ong ka ba kren breu kaba penperkat ni kalau kata ba PI hakan ni ke jingja layo diki kendon bagi briu kin hab ban song hapo ban hapo bat ngangai babun hi ngatrai ngi ni menjur kata ba andang ni laya don lut hapo lai jong yeng itrep jong kensan kawan kata ka jing perkat temai le si ka bangong ba PI ba kalong yeng kalong kabadon kam Kate song kalong yeng kalong kabadon kam PI hai ki kendiat por ki bladet hak jing ya jong ka perthai bat ka jing peniat jong ki ki boro kalong briu man briu kam sim don shu ya ka por hak ban perkhat kerpang naga benta ka jing koridor jong ka long yeng ngila ya bun kam hale jong i jing tre jing kta ka mai ka jing dawa jong ka puli ka puthi ngila ya sapret chani shatai le kan re ka jing wan jong ka ne ka khlam kawan lum biang yi tai borok ban bu yi dikot ka yeng borok ka yeng bakin perkat ru ya ka jing koridor jongga long yeng ta ka long ga wei ka ba nio i bat labun ki bala kan tho ya ka ta bot don wei rang ba wo ngam sim yo shu ya ka por bangan don kat bagi dikot yeng la dam badai lung ba ka ni ka pandemic ni ka jing ja banga yo in po ta kum ta ki ter ki don li ki jong kan tho ki jing kan pau ten rei ka i ka mangala ban ong ho hapdeng jong gani ka jingki gani ka khlam ka don shisha ka kubon ka long yeng ka ba le si ka ba don ya ka ban kuntu ya ki khot apo jong ka bat ya ki paranok snong paranok tha baro ha ka jing dai bat ka ne ka jing ki bat ka jing bat ai ba gini ki jing ja ki ba ker sodong yingi ni po ti pastor pi hoi ka jing lam prang jong pi kala pli ki khamat ki ba khabrib ndai kong bat kelapen tiat iki dengkor ki ba kelut namar kecing ong jong urang ba bangam jiyo por su bat dei ka por bangi ya don lang kadi kecing pet mat iki te kong ne phaya pi men ta mo menengi ong ba ublay na strong ublay na tabian ka yeng ka ba syong blay kumno kong ngin yo i habang ipen wandur ngipen itenat ki khun kumbay ong pastor ta ka jinga kendu lang biang sa senpat ka kata ka jing pen wandur ka ba itenat ka ba ka long yeng long sem ka wan ra menta syaka perthai ban pen i ba ka yeng ka ba syong blay lani ka rempe yeng ka ba sai ka wei ka ba ngi i ha ka ni ka jingwan jago ni khnyang ka ni ka khlam kalau wan ra sa ka wei ba de ka jing te song yeng sem ngai ki babun hi ki long yeng ki ba lai lum lang ban pen long i ta jing dwai le ne ki jing kerpat kerpon yo blai man la ka sngi ba da ka ni ka jing le
kedai ke Asia ke belah kawan rai kini kesan berkat ban pai sublei hakum kini kipor bat kawai ke ba ukasi ungai jah ke bedai ba kini kesengkan ke ba dai kini kecing ben klan ben yo kata kabon ublei ni berkat bai kini kecing ben karngiu karngop bat ukasi ukran bai karngiu la karngiu singi ke jam gamut kini gamut kanu kecing kanu kecing tenjo kan wan ben sat yang ngi handai haba ngi klan hagar ngi gamut dan balak man penki hati kini kipon ngi iba kini kecing slok lang kawan rai kini kecing ben sngau ngiu meneng kong menang wan kini ke kubor ba ka klam kala astang ben pur sari jungi tok kala poisa kari jungi kadang wan gitu kecing kecing smi handai de kecing kentu jong kini kinong penyan ki balang befer bani dwai bani pirat hala ijong ibalang hala ijong iniam hala ka jong gerkom dwai kawan rai gini kecing klain mensim but kani ka de kecing kentu para beri rup ngini le kata but kani kecing pai sup le ka long man pen garngiu karngop but nga isha ka don ka feru kecing kala jong gini kecing te song ha kani kecing kan mai ublei but kum besu yakran do berkat kum ni kecing ni kecing ja paro ngide te shisha ka jap bandi ka ba dang don bok bani nu jor bar kini jing jelai jong kini barjan jong haki ve pakari bar ngide bana ingu shisha u bele na ka banta ba bele lari kerpang ngi shisha kum kata kari ka ba ki bele ti pastor to piedan ban benrap alor kata pengi ke sarkar ke bu ki kendon dai kinong penyai niam kumno banya benrap lem ke pastor pidan ju banya benrap alor ke ba ikong ru ikren ne ka jingyo i jong pi kum kinong yalam banya bensyat lang la kalong yeng long sem ka ba mi ba dia sya ka jing mani blai to pi kong ka we ka bangi don kam hakum kini kipor banyo ya ka jingya trelang ka jingya snok tilang bangini yeng yele persya bat ban job ya kini kijing ki badan kemat umuniu klamuan ka bakongsan ka banga ngai i ka badan kam kemat kalong ka jing ko ngo ka jing ko ngo bat kum bapila yalam mopi bat i kong terusian apa sedang mat phang yi ki boro pi ka song hang ta mono ban hikai ka kentin ko ngo lada umdei na yeng sultanat ka dikata pi lada na yeng lada hi khun ki ti hikai ki bun ko ngo kin ko ngo kumno yete ki kendon sarkar len ki kendon snong ki babu sebar la na yeng ka ba ki he kisan la de kim nang ban ko kim yo ya ka jing kai jing ko ngo ba kim nang un plin ti namar kata ka yeng ka long yeng khasi ka long yeng ka bangi ong ka bangi jo ong sultanat iti kintien ban sandur bat habangi sandur ong tang ya ka kajing tip kajing nang kajing stat ringi sandur ya kajing long bat nadu na yeng ki kimi ki pa ki hikai yaladi ki hikai ki khun bakata ka we kalang ka jingko ngo bakum ka yeng hi kin yalong ka we kin ya scam kin ya suk kin kemen bat ka de ka jingko ngo what happening ka jing ya per jingmut ka jing yo i leijong i jong i jing yo i kam le tang ba nre ka ba khadu na kam ta ka jing ba ko ning nin hap hi ban jet ya ka we ka ba kongsan ka ban kam ban ko ngo ya kata bat ngatrai hakum kini ki por hi ka ka ba ka long yeng long sem karampe ka don ya ka ban ai kini ko por ban kendit ban riu ba sisen ban busu halaki haki ki khon po ja ka yeng yin pe ka long ba ka jing ko ngo ba ki khon kin sngu thu ya ka jing ko dor ba ka jing don kam ja ka kentien bat ka jing mut ja ka jing ko ngo ka ta ka long ka ba ka dei sha ka ayom ga ba bala da kamwan kani ka jingja tharai la ban bathat yu ni uni uksai ba ka jing ko ngo kam don siu pastor na sultanat ba tai kentien amal ba ki kimi ki pa tang ngira ya kren na ka puas dei kani karan san raya rap ba yangi ba bangi sngoru ba kita ba ya chadeng sharum ki omba ka jing don jong kani ka jing don jong ka durashan bat ka jing ya phliu jing mut kalong bang kalat ban ba ngila ban aish ki khun ki ti bat ka di kalong ban ka ka we ne ki lat ki lenti ba ka jing ko ngu ba ikren ba som dan ka di ki jing ja ban wan ra byang ya ka jing sngo thu ya ka jing kodor jong ka jing em te brio te blai jong yu khasi ti an rei kong ti hap teng ka jing ko ngu ba PPOE kat ni ha to don mo ka ba ngin nang hap ban kentu kan pham shu hakum kini ki por idon kam ru bandan kani ka jing kentu igadi ka mensi mi rablem
bani rap kumba tang gitu kijing rap kiba long haka kijing ai da ki ma kijing bam ya kiba sya shitom kiba jinjar kiba dok kiba kurdu kini kijing rap klem da don kini kijing so knying kini kijing ngau kijing pet iben ya gitu lapang bestom mo ngi pernekam ke ketien parang kata ka stigmatization kabi internet ya balong kini ki sport kiba menta kalong ba ki kimi ki pa ki pha keluit mersi mi ki khon kam tam dei kini samla bikin long itu ki volunteer syak itu ki jaka ke ba ki dei bentes itu ki ba warna bar ki ba lek ki ba warna ki subaran ba sukir kini ya rap lang ya ke sarkar bat gitu ki friend rainas kini ke ai ke dei ke internet kini ke mersi mi rap lem ban ngai internet ki jilong ki khon samla bat ki yeng ke bela pa jensur mersi bat makir ki lek de ke mon swa ban rap kelam perkat bagian turun tuh pedang kiba pang ni kiba pang ru handai kin lek ban tes ban dan bentalang rengkat berki kira sarkar rengkat begitu kinong tregi ba khamat ban lek ini ke kam namar kum kini habawan kum kini kicing pang itang sprengkam ke ketin khalam ni lei sengau ke bentur ban kerai mau rai din handai kum kini ki pon ngi kini kicing yar kicing kelut mensim khamtam ha ke bedai ber ki samlah ki nga yaro ban nga penseluruh bat ngakuntu ya kita kiba klempat sim ikan digalat ini ke kaburu bakin ya don bentalang hak tu kejing ya snok ketilang bani rap itu kebedan kam hak itu ki quarantine center leni ceka bentes itu kiba lek kibawan bat kani ke bang internet hak kani ke por bakajat bandi cingi pelang ke kejat bandi ke bedon kamen sim bani rap kamen sim ke besulam kamen sim bani ket ya ba haba kejai bendri kari ke dona kata ke dekat juga jengkong deh balas dang na balas dang na iya mat pen pendrung ke ni ke mensim ke ba sengaulam ke mensim bani rablem bar ke ni ke mensim rablem ke don ba hapo ke jai bendri jengi gini me keren ya ki wei pat ki phang hoi di ing kumangshu pen ngasukan mau kliak hang ni mentan ken bahkan ni kacing tu kana kiru temen masuk don bok mga yo mi Ibrahim sispa iwe sau benai mengajukan mau iong hakapor bakawan ketuka kelam kolera mau ketuka jingpang iong bau kasih kata kejingpang kelam pemencua kalawan bad hadian bau ni unyang terhang ndai kata ruk mut ngis dang lampe ngitip ya kata ngimtip na kiwe ki ar pingin chalum chawa shini chapo surok si ngakan mau bai mi itu kana yong bakata ka klam botol yang terkhang baka kwa ban shim ya ka ban shim ka kaput ndai tom yang terkhang kan ban lei ko ong nyau ka pinang la ban nyau ngan dekat ban nyau mla ban nyau shu uki siki bat nama kata ka klam kam yo lat pidon ke ikin kum kini ki pastor kum kini ki cinga tu kana mo kum ka long yeng long sem ya ka bangila ban yu i nge i menta bahadian sis pasnem ki ke ki klam sis pasnem ki ke klam ke e bu khasi udon ya ka sengkan seng berkat nala rempe ban aya ki kana ha kini ki long dien jongi ba pi pi la ban yo sngo ru ban shwa na ki long shwa jong pi kung lin ban ong han kum ni hi hot kalau ka bae ke ulong ka bae hoi inri ke ka ba ka ni ka menta ngaju ong hi bat ngi ju kren hi ba bat ngi ju kan porlok bat ye kren si yang ru ba ka history kan sa kren yangi kan sa wan yangi ba usnam ara jar arpho kilale kumno habagi di bani kendu ye kan ka khlam dorna bat kan rung haka netri bat ka history kan supuli ayu ngile kumnu ngile kumnu ngi khun kumnu ngi te ko bong mo pi hot kin don shibun tli ki lat kilenti ki ban long ka jing ka jing I sim ka jing ram ye ki yangi ka menta hi hapdeng jong ni ka jing yale ka jongi ka ban I sim ngi ka ban kin don shibun ki baro hot ko mon oi pi ki khana kila ban mi nang ni nang tai mo hang ni nganum la ni kin don bun tili ki khana ke bangi ngin sa ngin yo ban lum ban lang bat ki ban long ka jing pensa jing kan mau ka jing pensa jing kan mau ya ka pateng ka pateng ka ban sawan te ngam tip let's say usnam syajar kendai spa khat pra ba kawan ka Spanish flu msim yo e record ka biang de to war mar hak to ko por kala declare kam ga pandemic longga kala de jing
ong dok ka jing ka bla long kata keleng ten re hau kasi hi ki klam ki wan na kapur ila mun long gi barit ila long gi behe baru ka klam hi ha ka long ha ka sno ha ki rilum kasi kam de ga batmai ka de hi ki ba ki ta dau ngi ki penar ki don ni ka jing shat ba ding klam namar ba pi ka don kala judon ki borok te pi long ka ka bangi ka ba ka ni ka benta ka don ka la ban le ya ka ban kan long ba kan hap hi ban lum shibun ki borok ki khana ki jingja ki ba kin ya thu hala ki jong ki yeng ki sam ki porlok ki porjor ki ban long ki khana ki bale sengala ban ong ki ban ai men sim ki ban yai kersiu ya ki ban ngatrai kita kin long ki borok ki ba ni ki ban yai sa pat ha ka pateng ke ban sawan ka ban se ti pi kum kanong hikai ho wa wada pila song thai ru ne ka jabiang kan numpat song tan kani ka jing kren jang pastor ka long pen ban ka jing kersiu thia wat yang ngi ba song hang ni hatu pidan ni eman perkat hakum gani ka por ban lum ban lang lem namar nga shu tharai pastor la ka long ka babakla so ban mam la ka long ka badai ngi nyatei namar ka dei ka jia tari lang menta la ka long bat ki kan huan jong ki seng balang ne ki kan huan balang ba per ban lum ban lang ye ki ha ka dur jong jing tho ka dei kong kata bandum no bat ye ki gum hadur ka jing tho ka kong pidan pi ka jing sngo kum kani bi pastor ila pen ba ya ka jing sokit kli kana ba ka pateng kan yo I pastor ya da ong pa na ka benta ka ni ka klam ka benta kan sambi ka history ka ba henry klem lum kumnu kumbila ong ka don dai kan pra ka Spanish flu ma pi ong ka hoi ka don yo history hoi ti kum kini ki klam je ha jongi ke ba la ja shaki pateng ki spastem ba man shwa ki jing ya tip ya bana lum ba ka ktin ngi tip mo ba ka ni ka quarantine sistem ke bangilak bentar kalau ada dia kasih do mensyua habadon ka klam ka nu ka yu ki la da bon kini ka ktai bia bon ki nong shnong ki ba khandiat ki phet shnong do sha sipor ki sa shakla ti ki ba ki hadu da ka la khui ka klam la de ki don khandiat ngon ye ki tu khandiat ngot ki pensyai yang terap syaki klau syaki renong di ai jing bam gumba ai mentai ki di quarantine center temu ngidih belasai Kabag yung pastor kala don man kepor man ki pausnam lendi ki spasnam handai ha kabadai bagi taki klap jengi ki long tang gi to kana pateng dei pastor handai ka ka baja menta kala sai kedar lada I pastor I mat phangi kata ka history manu ban thok history don kam bani perkhat don kam bandon gini ki jingya lum habdang gini ki rustar ulang ki ru thok ru tar kita intellectual bandum banbu jing thok kanang ba ka ba Jamanta kan long tek kan jing jaga basisha kumbala tho kumbala penpau hagita ki jing tho dan di dokumen masu ko masu benrap iwi iban sa jing kan mau le sing ngam tip kan ka pateng kam tahan le sing ngam tip kiru temen ki baha shwa jung ki kumta ki bla shispa ki la yo I ne am ya kan ni ten re ha ka jing shwat ka jung nga thrai kan ni kan long ka bangi yo I menta lesi ka pateng ka basis pa snam tam men shwa ke yo I ka ta ne lesi kan in ba kata ka long namar ngakren ni ku munong yalam nyam ba ku munong yalam nyam ba kam tam ku kristan bangi ka jingya long nyam ka jingi ka long haki phi menta ka we ka ban sa jing kan mau ka long ba ka yeng manisya ka blai ka wan yeng menta ko kata kan dei ka we ka jing sak mu ka jing manisya ka blai ka wan yeng menta pi pim don kam suban pi kelawan pi haying bat pi ki online ki babon ki bat kitu pi ki online kitu ki jing roi kitu ki bro kini kan try kan de kita ki tup sa jing kan mau ki ban salang namar lese ki bor teknologi tam ke YouTube kini kata ka penlang gitu ka preserve gitu ki baro dengan try ita kendiat gini kendi kita ki kana kita ki jing jaki ban hadin apsan snam lai post nam so post nam ki kseu jong pi kun ya pi kin sak ya kan ni kin sa I kan ni bale se gini kalong kendak kishen ki bale se gini to ni yang sudanat bahaya kan ni ka puar bumta mesmulong kenjai handai kabangila punya perkat ba kata ka kerukom puson jong kwasi kabangila wan ra na du ka je don lang hayeng asem hadu kata ka bangin perkat ban lum ban lang ya katip briu te blai ka sing siap ting blai nang ta ka bami pa syaki yo ki han syaki
ki jaka ya yang hasnong hatau bat kerpang ru kham tam ya ka bangin perkat kumnu bangin bu nah kermen ba kani kanum dei ta ka jingkut ka jongi nei ba kumi pastoru in kentu kan pam bat lada ki ba petnya kani karensan ru ki don ya ka jingkit kli tongi ru ngin mi syakaman bangin lumnya lang lada ngi lum thup ko bai kan mi ko bai ka kot ka volume ka bala tikna ba ka balon ba tikna ka history ba ka bam don ya kanu no ka jing tharai nei ti hoi ka por ko la ya ka tulun ti kong kendiat kensoj ka ka ba pidon chikentian arkentian na pi ka kubor na ka benta ka ni ka program ka ba kham kerpang ha ka sengkhan seng perkat ka ba stang na lerempe baban ailem syakitu ba pe na kerempe yang joki ka khubor ka ba ngasudei ban pa hukum ki por ka long ba to ki ne pen la ka ngiu da ka ba phai shu blei ban khlan ni ki jumut ka jupur khat jungi bangin long ki ba khlan bangin long ki ba tiek hakum gini ki jingja ki ba ka perthai bro ka ve ke em ka sir ka tiek ha ka jo ka poru to ngini long ru ki badon ka man sim perkhat brio ban perkhat para brio ya ki badon kam ki jingerap ki jing isnai ngini kene la ka ti ngini penno le sinyang ben hai na ka benta banirap bangin hun ka man sim long idon ka ben i ba ki brio ki ba ki ngila ai ki jingerap ki yo ya ka jingkemen ba ka jing mentoi nangi to ki sembo perkhat jong pi bat ka khubor jong pi ka long ba chongkun ba nga kitbok geduyang ye pi ru pinang kot yang khia ba pinang yo ruban ailem usnyang jong pi ti pastor na pi ru ka ego pila ban ailem ka khubor chi tu ki ba pet na ka ni karensan kumba nge stok tilang ko boong ikong theresia ka ba kong ka ba kong san nge ka dang ka tahi ka ba ko mengilai kan mana hakirum pe yeng kristan hakirum pe yeng kasi ki jongi hoi ka ba niu i ka ba don kam manta ka long ye ka jing duai ka jing piran bat ba kita hi kin bin long yingi bangin ngiu bat ha kin tien le se ha kin tien pareng manta ban bu khnang ban ya su thu ba ini boro ka long ba ki jing duai boro ki bangi ni kerpan kin yarap yang yingi lang boro bangin long ka kentien parang ni bagi long positive mind hapdeng jong gani ka jingyale angin pet ya kai borok bakadon ka jingkermen ka ban monra ya ka jingkala bade ka jingba kata ka long ka bakong san ba ngim dei ban shep tieng na kumni kum tai ban cha rong no aki we ki khana ki bom don ka nya ka jutang pen her sangi wi ke ta ka ba ar pat ka long ba ngin kan mau habangi ya don hakirim pe yeng ki jongi ban kan mau ki tu ki kentien ki ba ikong ila pen pau pi pela pen pau bakata bah long yeng long seng kasi kajudon kata kajing hikai hapo ki long yeng ya ka tebriu teblai ya ka kamai ka hok nen bat kumju ru ka akor ka burom bade kata ka mensim ka melong ikong kajing yarap lem ka lanot ka sipa bat ngatharai kita kendai ki jing hikai kiba kirempe yeng ki ban pen im bat ban pen rem ya ki na ka por sa ka por namar kita ki long ki bengi don kam hakini ki pon banta padeng jong ni ka jingele to ko bisibon pastor pila peno e ki kentien ki ba don kam bat ki ba shons bai bat ngangai hiru bakani ka jing kren ka jing phaliu jingmut jong ya kani ka por kan long shisha ka jing mentoi kan yangi ba shong ning kong ang ni bat e ki we ba pe na la ki ram pe yeng nganang kerku kerdo ru ya pi pinang yo ka met ka ba koi ka ba kia ka long yeng long sem jong pi ba ya ka jaka ba pi dei ru ban shakri ba ban ai ru ka jing shakri shaki be ko ble shibun ya ka ni ka por jong pi ka don ka ka ba ki ru start ki om ka ram pe yeng ka dei ka school ba bat hakan ka school ba piyo ban puli ya ki jing puli ka ba koridor tam te menta ngila yo ban ai shapi kendiat kan soi ai ni por belengkot bat nrei hap deng kan ka por belengkot wa pipi osngo do pinang penyar ya ka jing tip jong piru dak ba pi pa de pen samlem shakiwe ngila persyang ya kan ye namar ukasi udon nadu bedang kendeng ke beneng dang kentong ke pertai udon ya kata kesot di juk para bangi du no sipor ya ka pa ka jingwan jong ni ka klam kelong sa sisien pat bangin mat ya ka jingsuk ka ba blei ulong ka tenrai jong ka jingker khu baro haba blei ulong ka tenrai ka jingker khu ulong ma uru utenrai ba seng ya ka long yeng long sem jongi to ngin mi nang ni
Bat giba sngap na laki yang gisem, bat giba peit yang ka kubor, ai ba kajat ben rio jongi, sashi senpat, ngin yang rasong, ban ya shikmat, ban ong, tip rio tip blay, syep yang yau blay, kamaya ka hok, bat hang taken, bangin la, ban rat den kong, baki egi basniu, ginum la, ban syong sengat yangi. Kublay shibuan kong ya kani kapor, kublay shibuan pastor sashi senpat, kublay api baro na la kiram peying.